Hak jingile kai international friendlies kari jong u Muhammad Salah ka Egypt kalala ban penlim ya ka Niger dan lai laganot. Agar jingile kai u Muhammad Salah le yo ban tep argol kata ke minit ka ba sau peulai. Bad hak minit ka ban reu peu nyeu lengba ka penalty. Bad hak minit ka ba san peusan u Mustafa Muhammad le yo ban tep ya ka gol ka ba lai na banta ka Egypt. Lengba ini ki lai gol ka Egypt kalala ban penlim ya ka Niger dan lai laganot. Aku weipat ke jingile kai international friendlies ka India galai kaj bat ka Singapore dan mar shigol. Agar ke jingile kai ka Singapore kala yo shwa ban tep ya ka gol ka beningkong. Hak minit ka lai pinyau dau fandi. Bat shwa ban kut ka kala step ka India kala yo ban penpai kala ya ka shigol jom ka Singapore. Lengba ukurunian. Bat hadu bakut kene ke jingile kai kini ki artli ki tim kine dan mar shigol. Aga jingile ka jong ka Nation League jong ka Group B ka Switzerland kala la ban penlim ya ka Spain da ar la ka wei. Aga ne jingile ka Switzerland kala yo ban ki jar ningkong minit ka ba an pe wei leng ba u akanji. Ba ka minit ka ba san pe san u alba la yo ban penya ka ya ka shigol jong ka Switzerland. Ba de ka minit ka ba san pe pra ka Switzerland kala yo ban tep ya ka gol ka ba ar leng ba u embolo. Leng bang ne jing rem ka Spain ka don ha ka kerdan ka baar ha ka mid ya ken point. Bat ka Switzerland ka don ha kerdan ka balai. Ha ka mid ya ken point. Ha ka weipat ka jing le kai ka bahap ha ka Group E ka Ukraine ka la job suk ya ka Armenia da san laganot. Ha ka jing le kai jong ka Group B ka Portugal ka dang don jingkermen ban rung sha ka weipat ka wan ha ka bagalala ban penlim ya ka Czech Republic da sau laganot. Agar ke jingile kai ka Portugal ka yo ban penki jar nengkong ka minit ka ba live peu lai leng ba udalot ka minit ka ba sau peu san plus R Fernandes le yo ban tep ya ka gol ka ba R na banta ka Portugal ba ka minit ka ba san peu R udalot le yo ban tep ya ka gol ka ba R bat ka ba lai na ka banta ka Portugal ba ka minit ka ba pra peu R ujota le yo ban tep ya ka gol ka ba sau na banta ka Portugal. Leng ba kene jing job ka Portugal ka don hakri du jong ka mid ya ken point ha ka League A jong ka Group 2 ha ka ba kala yo si peu point na ki samtli jing le kai.